Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki try jong kawe kedukan kebedon handongra kebau Kenedy berkakong Eilang kia wandi shalang. Leit bau Kenedy Shah ya kakong Eilang bakan Leit no shaying da kebaong bakan di Shah ya ke Shah. Katkum kecingit kita ki try dukan u Kenedy berkakong Eilang kila wandi Shah kawe kedukan handongra hakapor jan miet kumbasan baje Hynrei kim shimlakan mau shu bagade kat no tarik Hynrei kila pentik napat bagi ya wandi shalang hakati kesni. Shu kaya baka kong Eilang pawa hakati kesni be di shalang bat u Kenedy kalong ipher bha bat ka kyu namar u Kenedy Kwah baka kong Eilang kan Leit no shaying. Bantip kampanya tungin ngap ya gani gajinget jong kitrai dukan. To Hongkong tindia ta bede baka to ka jingwan jong kita kiba kumla iya pa ta CCTV mo bila wan ti Shah kan ka dukan jong pi ta Kenedy bat te kintei la Shah penyak ato ka te ka jing Shah ta kiawan kan hanya bila pan kin mau trai ka no tarik te ka te ka ta tata jing mau tarik tangam kamara te ka te ka por kum no men sngin na jan miet ne an la khamdom hi kam to san bije san steng hi shubo te ha ka por baki wan ya di Shah ai hang ne dei pi I kum no ya ki long ha to ki long paria ne ha ka no kum no ikiran Hima tang mangam sung thur ikiran kum no na da kham kum da hi ki shu ikiran kum to ta hadian pat ilong kham ipyari hadian namar be ikwa banit na de la mi hi ane jing khang ma tang ba to ba ula le yo byang ken uben rong byang on di shwa kasha ta hadian to irong byang I bendap ya kata kasha hi tu in saya na tu nakalyang jong pi ha ba ki pe tu shin rang bon lang ye I ma pi I kum no kang tu sni lang ka kan kan no ka jing ya phe re ka dot khma chu ne pi ha tu jong utangan tu la tang ba ha do zik tu te ilong tiang ta ilong Katukang kong ha kalong ting kayo pila ban batai kia keren kumno hangne per yo kan kat yes no ki kham ya keren ayo ra ngaro kham piskap ra tang ba tika eka ba pi per mane pi ong ma ba pi per kana ko kom I kong kumno pi pila ban batai bhai kwa le no ne ta ha por bang amud aisha tu tang adan tu tang kham ayo ra ma kham pa tasnya ta por bang aisha pan I be ila yang hani kan te ila bat ekti la jong mar thare ula bat thare ekti jong I nangam te ra tang ba long kham pa tasnya ta tang ba ilong ila yang ta ni hasai ta ila kwa bentrai benna tang ma ira pa sha tu hai ai ong di shwa ka sha ong pendap shwa ta kum ta hi kuma kan no ba je ba dai mi dan no kan jong pi por tang jan kum ta hi dala song di sha ra da phang kila emi nahi kia kham shong slam kun ne kan kum hai por ba sha pi tarai san phomili di ra da di sha la emi kan no ba ji ki wan pat hangne jan me ha kum ta Jangan. san biju san steng shubu na kum ta hi ha ta ha dukan pidan pat no yang ada meroi Jangan.